Mana gani ngayo ya ka wei ka message na wei u subscriber janga uba kali nga ya ka wei ka jingli bat kata ka jingli ka long kumno ngila ban pulekot ba. How can we study effectively? Hoj ngala juwan ra teng ya kata ka video chapi Henry kan ne ka video jukam ta kasi ka long compare na ka to ka video ka panangkong namar ban shna ya ka ne ka video jukam ta kasi ngala persyang ban kendo ya ki katto kat ningut ki beru ki ba start bha haga jigem jongki don naptan jongki ki balong ki doktor don ki balong ki lawyer ki magistrate ba don ro ki PhD holder bar ki we bat nga persyang ban keli naki ya ka kata ka tricks rukam pure kot jongki bat hangne nga sum up ya kita ke trick bat nga shna ya ka ne ke video chapi bat nga ngai scam ba ka ne ke video jaka mata kasi kan wanra ka jiman toy ka nak banta ka jigim jong phi lane nak banta ka jingim jong ki khon jong phi ngala persyang ban benta ya ke video janga hakikat to kat ne teli ki benta ki balong kum ki hack kumno ban pulikot abang nga pendon kam ya ke ne kentin hack ngatharai pun napi pitip ya ka jemut jonggan ni ka kentin hack lada hakpor bangilekai ya ka nugu game ladangi penon kam ya ka hack kan pensuk yangi ban yele ya ka to game bata ka pasuk ngila ban job ya ka nugu ka jaki kumjuru haka jimpule ko jompi lada pi pendon kam bha ya kini ki hack ki bangan IP shisha ka jimpule ko jompi kan long ka baseso effective kabanang kong wat ya kapor ka bapis ngau yo bor ban pulekot pi barot na planjingi ngiton la ka jong kapor ka bangis ngau yo mansim ka bapis ngau yo bor ban pulekot don kibas ngau yo bor man step don kibas ngau yo bor man mit stengsen ya don ro kibas ngau yo bor ha kapor jan mit depsum don ro kibas ngau yo bor man singi bar kumta ter bat kumta kadai ka kamram jongpi banwat ya kata kapor ka bapis ngau yo mensem lene ka bapis ngau yo bor ban pulikot bat haga ta kapor ka bapis ngau yo mensem ka bapis ngau yo bor pule ya ka nugu kot ka bapis shem jinge bat da ka balek kumne ta ka basuk pila ban solve ya kata ka problem jongpi but hagawe pat hipor kiba long on productive pila banle yakino nugi kam kiba pjem but dak bale kumne baro chisngi kasngi jompi kan long kasngi kaba seso namar pila pendep ya kata kam kaba pisngo hagapor kaba piyo bor yo mensem but pila la ban pendep yaki kam kiba jem hagapor kaba pisngo do mensem but dak bale kumne baro kawe kasngi jompi kan long kaba seso kabanta kabaar karukom pulekot ngan ongipi baro ubriu udon laka jong kabanta kumno upulekot don ubalon yakakot dakaba puleka kibagi kot ki visual learner don pat kiba learn yaka jung pule jungki dakaba sngap yaka jung hikai jungki we kibagi kot ki auditory learner dakaba sngap lane dakaba keren don pat kijak kena kiba learn da kaba tre lane da kaba khata ya kanu ka jaka don na prenjuki kiba learn ya kanu ki jingnang da kaba pet ya ki video lane da kaba sngap ya ki audio pi dan hateng don ki khana hawa ki pulekot ki hapan ruai ki convert ya katu ka content ka batho hangtu hakot jungki sha ka juruai madda ka balekumni da ka basuk kin penrung ya kata ka jingtho kabadon hakot jongki haka jimut ka jimberkhat jongki lengba jong ka jingruai phato fijulap ikum kini je khana kiba pulekot da ka barwai don pat ki je khana kiba learn da ka basngap ya ka jing hikai but don pat ki je khana kiba learn da ka bale practical kumta kadai ka kamram jongpi banwat ya ka pattern rukom learn jongpi hato fidei uta obagi khot visual learner leni uta u auditory learner leni uta u kinesthetic learner aji mudi phi ka we hakapor ba phi pulekot shim ya earphone leni filaban on ya ka to record mode jong ka phone pi but haba phi pule record ya ka to jong pule jong pi but hadinang ta shim ya earphone mat sngap ya ka to jong pule jong pi but da ka bale kumne da ka basuk kata ka ka ba phi pule kan rung ha ka jimut ka jing berkhat jompi bat kumta kadai ka kamram jompi banwat ya kata ka style lani ya kata ka pattern kumno ba phinlon bat bot ya kata ka pattern jong kata ka jingnang jompi kabenta kabalai habang persyang makli jingli ya kini kita pros kawai kabalong common ba kabaki juba benga bat kata kalong be organize ki ong yanga bahagapor kabaki pulekot kila
pelang bah kila pelum bah ya ke kamera jengki ha kata korkom bakata ka jingwit ka jingthut ka duna bah kila bu bej bu renti ya ki kot jengki kila bu bej bu renti ya ki sopti lene ya kata ka kamera ya ki tiar kitar ki beton hapo jong kata ka kamera ka baki pule kot badda ka balek kumne kata ka distraction kane ka jingpen wit ka jingpen thut kan duna hajing mut ka jing berkhat jengki kila pelum bah naduk ka jing thia jengki ka almari ka baki bu tiar ka duli ka baki bu ya ki kot jengki nang ta ka miet ka baki pule kot kilong organize kamut bu bej bu renti pada ka balek kumne da ka basuk kata ka ka baki pule kan rong bah ka jimut ka jing berkhat jengki nang ta ka benta ka basau ki ong ba lada ka jimut ka jing berkhat jengki kamlong ka babiang lani ka stress kimla ban concentrate bah ha ka jingpuli jengki lada ki stress kadon kata ka jingkhia ka jingwit ha ka jimut ka jing berkhat jengki kimla ban concentrate bah ya ka jingpuli jengki kido thia kido dem kim sngobang ban bam bat ki wan ki jimut ki jing berkhat ki babonjaj ha ka jimut ka jing berkhat jengki bat kumne kimla ban puli bah ya ka kot jengki menta ka jingkeli kelong kumno ngin penja ya kata ka stress lene ka jingkhia ha ka jimut ka jing berkhat jengki ban penja ya kata ka stress jong ka jimut ka jing berkhat jengki ngidei bandon ka good relationship ka jingide ka babiang kala bande ka jingide bat ki bahaya ngasam jengi ime ipa inmen ki para bat ki perlok ki projo jengi wei ka research ka bajrong bah ka bala pelong da ki scientist haduk pra pho sansnem kila pelong ya ka ne ka research halor ki bon bah ki briu ha ka ne ka jingwat binia kila pej bah ya ka jingim ya ka jinglong jong briu naduk ka sngi ka bala khayu haduk ka sngi ka ba uyap bat ka bampor haduk pra pho sansnem na ka banta jong ki scientist ban yo ya ka result jong ka ne ka jingwat binia jengki ubriu uba imslem bunsin ulong utu ubriu uba don ka jingede ka babiang kala bande bat ki bahaya ngasem jong u lene bat ki perlok ki projor jong a good relationship ubriu ubaduna ka stress ubaduna ka depression ulong ubriu uba imslem kumtaru ha ka jing pule jungi lada ngidon ka stress ha ka jingmut ka jing berkhat jungi imla ban concentrate ba ha ka jing pule jungi bat ka ka bangi pule kanamrong ha ka jingmut ka jing berkhat jungi kumta ka ka badon kam yangi bangin lek kalong ban penja ya kata ka stress na ka jimut ka jing berkhat jengi kumno ngin penja ya kata ka stress ta ka badon ka jingi de ka babiang kala bande bat ki bahaya ngasam jengi lane bat ki perlok jengi ka banta ka basan penjengai yelade na ka jing sniu jong ka social media nam ong hane ba phin penjengai yelade na ka social media henry penjengai yelade na ka jing sniu jong ka social media habanga persyang ban keli jengkeli yakni kita pros ka ka banga ngau phala banlap ba kim shem la penjengai yalade na ka social media henry ki penjengai na ka jings new jong ka social media kumno kata kila bang kelianga barot na penjuki ki penten kam ya ka Facebook ya ka Instagram ki page ya ki video hapo jong ka YouTube henry ki penjengai yalade na ka jing page ya kita ki balong negative ki balaban pensnyu ya ka jimut ka jim berkhat jongki ki oyanga bakim jupet ya ki video ki bapen ya ka lifestyle jongki way pa Facebook ki penton kam ya ka nak bentah ban collect ya ki information kim jupet ya ki tu ki dur ya ki video ki ba post ki perlo jongki bas mentagasngi ki le chaka taka jaka mendin gasngi ki le chaka taka jaka bar kum ta ter namar da ka ba pej ya kum kini ki jai dur ya kum kini ki jai video kan rung kan negativity hapo ka jimut ka jim berkhat jungi ngin ong pat ani ka jingi bang pej maki kile cha Guwahati kile cha Sikkim kile cha Dubai bat kumta ter bat mangapat hangne hapo kamera ngaset ilade kumta kimju pej ya kita kidur ya kita ki video papen basya ki bru kile ki wan henry ki pej ya ka Facebook na ka benta ban entertain yalade bat haga joko porro ban lum ya ka jingnang ya ka jing start kumju ru hapo jong YouTube ki page ya kita ke video ki belong productive kimju page ya ki vlogs jong ki biru ke bapen ya ka lifestyle jong ki way ke bapen ba mentag singi uthet ya kata ulej sya kata ka jaka kum kini ki jai video ki pen down
ya ke jimut ke jim berkat jongi hapo jong ke WhatsApp kim jupet ya ke tuki status ke bagi biru ki post namar ka turu kan wan kan negative influence hapo ke jimut ke jim berkat jongi dein na kata-kata pendon kambha ya ke social media nak menta ke jimen toy jongpi what happening jong ke exam ki page ya ke YouTube nak menta ban lum ya ke jingnang kajing start nak mentah ban yok mensim mentale hapo jong YouTube lagi hajar teli kajing hikai kat kabapi kwa kajing hikai pin yok hapo jong YouTube kumta pendon kambha ya ke social media nak mentah bante ya kajing im jong pi nak mentah ban penpo ya kajing im jong pi kabantah kaba Henry exercise barok na prenjong kini ki start ki bang shim interview ki oyanga bakim jumis ya ke exercise habang ngong hangne exercise kam shem lamut bakin le gym bakin le yoga lane ban le practice football man lagasngi Henry habang ngong exercise hangne kamut ka light exercise kala bandai ba phiyat kai men step lane ha ka por janmit lane fi sai sngi lane penki ya ka majangpi kataru kalong ke exercise nak mentah kamatjongi patsakawai hateng-hateng habangi pule kot hapo ying kamatjongi katlot namar kaduna ka vitamin D kumta ngide nakapor syakapor panmi syaka-syaka kabasa ai sengi khnang ba kamatjongi kan yo ya kata ka vitamin D kaba ai langba kikijat sengi kumta film de ban pule kot lenter barosisngi Henry Artat pidi ban penki ya ka matjangpi kani kairap omtang ya ka matjongi Henry ya ka jimut ka jimperkhat jongi rukumjo kini kilong ki Henry utili ki hak ki balak pan ai jingrap ipi kumno bapen pulekot but larapi kwa specifically tang nagabanta ban pulekot pila ban check ya ka wai ki video ka bangalabu ha ka description jong kani hi ki video hakaba ngala batai pi kumno bapen pulekot ngai scam bakani ke video jangan mentakasi ka wanra ka ka value haka jikim jongpi but larafi sngo bakani ke video ka long ka bakongsan nak banta jongpi watlet ban share ya ka shakiwe nang ba makiru kilapan yo ya ka jo ka jingkerku ka ba phiyo langba jong kane ke video jangan mentakasi ngen second do pi hak vi pat ki video tat halu ka por bye bye stay safe